Hakaway ka jingjia ka balawan ra ya ka jingkinyo ya ka ri Russia barok kaway ka jet shimet ka lahap apadeng ka nongba Moscow bat ka St. Petersburg bala shimru ya ka jingim ki shiphongut ki minsim brew kat kum ka kaipot na ka Russian Emergency Services. Kani ka jingjia ka lapansa umdum ya ki babun balang bat ka tay ka jet ka balahap laktip kum ka umbrella 600 private jet ka badang ya na St. Petersburg sha Moscow. Nakaliang kipat ba kibala sakhi ya kate ka jingjia kila yo sengaw ya ka jing Pyrthei hashwa ba kate ka jet kan hap shakhndo hakabala sakhi ru ling ba ki video ba kate ka jet kala hap shakhndo ryngkat ka tadam na mar ka jing ding nakaliang katanat emergency services jong kate ka ri kala pinti kana ba amdan ba laj im na kate ka jingjia bat kumba khatsaw ngut ki brew kila do no yala ka jing im na kate ka jingjia ay kabalawan ra ka jing benut shu na ka ka jingjia ka day ka jingdon jong u eviani progression u kli jong ka Wagner private military company u basyong lang hapoh ka ka ling sun wat la nakaliang ki he officer na kari Russia kim shim la pinti kana halor ka jingdon jong u Henry ka Russian Aviation Authority pat katut kat nitali ki tlong kubor kila ya tho baka kerteng jong u te u kli he ka Wagner ka don ha ka list jong ki basyong hakatay ka ling sun. Kumban syukadaw hang ni, u eviani progression, u day u kli ka Wagner PMC, u badonru ka jingya day ka bajan bat President ka ri Russia, u Vladimir Putin, u baladon kti ru haga jingya tma, kam tam bat ka ri Ukraine, bat donru ka jingtmu, bat pinhe penyar shushu, ya ka jingtray kam ka Wagner, shadow ri Africa, bat yamenta, ndang ap shushu ya kakerwo bat ka jing pinti kana na ki he officer ka ri Russia halor ka jing don jong utay uhe ka Wagner ha ka tay kay ling sun.